Ki khubor ka bate si TV. Pindon kam da ka Mahindra Powerroll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ngakaliang joka sorka ngikwa kaban don nang kanika press conference hakapan tip pajba sya kinong song jong gajla ke jongi hakbedei bat kajing yo jongi ngakaliang kati yogi polis ban kemno ya kini kiba involve hakane kajing penyap ya utu we negi turis ubere vlog jong kawai naka turis kibawan hakini kifundiat sni kabla leno te ngasngu ba ban pertip ba ngilayo ban kem lut yaki baro saumut kibada ni suspect kibada Donkti hakani takam ba kumju ru ya kalok jong ulit raja kaba ngilayo ban kem ya karu syate kala serendar ya ledi kamde bagi kem kala serendar ya kawai conversation hante hapo yupi te kalong ke kaba sngotonat hadin bangiyo bun ke jigen tho na bar jong kajala Meghalaya jongi sapang ka jinglong ipaita apo Meghalaya sapang ke jinglong jong kibriu hasora kaba penting kaba prinsip wan ikitoris ki bawan apo India kelen saudong bat kunju ki bawan na kaliang jong ki toris ki banabar jong ka ri India jongi tiang rei hakan kasni ngakwa ban petip banetru ba kata kajing ya sadum kajing sanur ban kajing syakno kabalai hujan la kuskil kita kasni kala poi syak basai syak pau bat menta kaganti kini ki saumut bat sanbut ru bat kata kapong Sonam ka kalok jong utulit raja kaba kinya kin menta kinya ya kaan hakaba Ngin Wanrah ya Kiba Shillong na kabentaban niya chuchu investigation kajing keli kajing Tohkit ka bapaka te ngekwa ban pentip ban aku blai terpangro ya Kiba jong kejela Meghalaya jungi paro way nadu ka Meghalaya police force jongi kibala Prestone made basngi paro nang ta nadu kinega special investigation team nang ta kidon kinegi kia kini ki SOT nata kidon ki SDRF ki State Disaster Response Force nata ki National Disaster Response Force nata ka desa nata kini ki Local Intelligence Unit bat kumju ki nong bat ki an ki kanun hakleng kisnong kitawa kita sora pro rengkat ru kador bar snong nang ta kidon ru ki kenhon na West Jati Hills ki badai ki association ki bakiulung ki balaidon bentabah nang ta ka district association mapi ki media paro ki bayadon ki bayawan jing tiplang na kapor se kapor tiap den jong ka jing ka bakrau na kaliang jong ka police department na kaliang jong ka police force ka jongi ha ka bakadu ngalak ban poi mentasya ka banglalap ya kadau bat ya kita kinong let kam snew ha kini ki kendiat sni bat ki kendiat tayo ke blalek no te kumta ka jingger pat jongan na kaliang jong sorka ya poro ki pajba jong ka jela ka jongi bat nang so ba ban ai men sim chuchu ya ka police force ka jongi bat kumju u bandon ka men sim jong jing het relang kum mangiu i ha kini ki kendiat sni kiyami nadu ki tourist taxi association pan paro nadu ki nongsok snong ki nongsok tau yami ya ka badai wat yami rengkat mengkat ban relang bat ki bor pulik ki jongi bat ka district association bat kunjuru bat ka civil subdivision nang tin sora hakaba kandu ka ngilala ban yo bat het yo muso upang akemen scan da kan ke jinglap bat ke jingyo ke jongi kan weng lut ya ka tu ke jing atatin paro kabadon ha ki turis lani ki pajba ki ba perkat ban cengok ban syangkai yang wan pekai ya ke jing tunat jom ke jela ke jom yang ni hapo Meghalaya. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity.
Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.